Ko himen ko para bait hautrai Jesus Christ. Na ai buram sni buram basuk yepi baro sni buram jonka Alfonsa bakui karikui baningkong jonga ri India napadeng ki kinte barkane kalong ka dao jonga jinkumen ka Alfonsa bakui kalong ka dao jonga jinkumen nagavenda ya baro banbud ya kanuksa jonga habang ipuson Shapanga Alfonsa ke Shapanga jingim jonga lakaya ka ha usnem katkindais pa shipo bahaka katkindai tarik August but kala nakane ka parte katkindais pa sopo hindriu arpo pratari July kala imtang laipo hindriu sne kaya ka ba kahikai yangi lembaga jingim jonga Alfonsa bakui banlong rikui ngim don kamban imsne balong rikui ngim don kamban imslem Henry ngi haben im badu trai ladangi yap kinna ne ladangi yap samla ne ladangi yap haka jinglong ramba ne temen kaba kongsan kalong ngi haben nang ban im badu trai ngi haben nang ban im yaka jinglong teisoti basta omde banlong teisoti ba beach kirikoit ki khot ki ver yangi vai pai vai ban im yaka jingim haka jinglong basta haka jinglong soti daka ba be yaka jingsta yaki ba beach kimla ban poi sha utrai kibabid kinang slam ban penkre penkro kibabid kin sa dular ban shong badutrai kibastad kiola tengi haban long kibastad ha utrai ka Alfonsa bakui kalong kabastad hoy ha ga jinglong kelong kalakalat ya ka kemila jong hapadeng laipo san sngiye laipo hindri sngiye nanda la risumar iyaka da arkumi kala he kala san henre kala don bon ki jimpang jingshitam haka jinglong kina jonka bad enda kala stang ban kinjo ega jinglong samla kala longka ba briu bon ki kishinrang ki kwa ban yato iyaka henre kadon hapo jonka yaka jingang nod nakabenda ublay kala aiti yaka donyo jonga nakabenda utrai kala aiti yaka jinglong soti jonga nakabenda ka jing shakri ublay de kala yato haka donyo jonga badu kurim jonga u Jesus Christ nadu dan kinna kala yato badu Jesus Christ te kamshim kwa ban yato badno Henry iyaka jinpen bon na kibayid batoin jonga kala pen kosalai palat yaka kata ka jingko salai kala yalam yaka banle iyaka ba kampen sosi yaki bayinga sembaro kala le ban jamno hakawe katliu badap dakading ban pensniu duriaka kala dan tangkawe ka jingtumo lada ngala ban pensniu duriaka omdon mano bakwa baneto omdon mano ban pan eto banna te kikimi kipa kibahinga sel kinsha yanga ban late long rinium kata ka jingle jonga kalong ka ba palat kala penmen saw juria ka henre donbo lemba ka jing sumar babha kala yo jingkoi te kikimi kipa kiba peit yaka kala sautu kajingang no jonga Alfonsa bakui bat kila shaya ka banlay long rinia kam da subba ega jingim jonga haka jingim rinia kala don bon ke jinge nalorba kala don ga jimpang ka bajur kala don ga jimpang misnam kumbagius no haka gospel shapang ka we ka kunde kala don ga jimisnam kadasne ka Alfonsa bakui
kam ju yo ya ka jingkoi jingkia bad bona padeng ki para renium jonga kila tarais ni kabun si ki perkat bakal lemle na markam ko abantre te ka shutia pam te kala don ka jimpang ha ka mel jonga ha ka ju ka por ka don ru ya ka jimpang ka bakta pala ki ka mensiam jonga ya ka jingsno jonga namar ka ketin ka telik ka bakiwe ki kren persyaya ka haba kila kinno ya ka kala pangnud hapo jonga kasnosi hapo jonga kala snutu omdon mano bas nutu ya ka bun ki batarai suniu ya ka henry kala pidiang ya ka jing tarai suniu jongi bai kala pidiang arta kaju kapor ya ka jing shitam baro ka badon ha ka med jonga kala lomru kabayid bha ye kina school namar kala ki kai shi porar ka school bun ki kina ki id bha ye ka ki wan tur shaka but kashai yarap ye ka what happened ge jim panga jing shitam kala ongru ha ka history jonga jingim jonga shisin ka ba kadang tiap pang namar ka jimis nang ka ba palat u chawara kuriakos Elias bakuit ulongru uwei paturi kuit ulindo ubalang rikoi rengkat badka ulawan ban duai halo jonga bad ula kala chua ka ulawan ban duai nagabenda jonga nadu kata por kala jano iya ka jimpa misna henry kalawan kiwei pat ki jimpa ha ka jingim ka jonga kala yo mad ki jimpang ka bajur don di bar tarai baka don ka jimpang TV kala don guru ya ki jingmong ha ka met ka pa jonga kala don bon jai ki jingtolot ha ka met ka pa jonga bad kala sha ya ki tabar don di por haba ka yosno u bishop jonga diocese u pangjur ula duai how jisu polite no ya u bishop but ngakoloi ben pediang ya ki jimpang jongu halo u jisu ula ai no ya ka kata ka jimpang jongu bishop baru bishop ula light na ka jimpang ta kala long shisha rikui kadba kadang henry yaki toki bala salang batka kim shimlas gautu bakalong rikui kane kalong kawe ka jimma kawang yakendu bonsin haga jingim jomi kadang idang kibru kim sautu enda la kalan kibru kim stamban sautu lemba ki dakishin kababur yaki baya enda kala nakane ka pertai omdon mano bala ken kordor palat light no ki confessor ya ki nong snap plap pop jonga katokat no kur ngut ki father ki bala ai jinx nang mensiam ya ka kilas auto bakalong ka rikoi haka sngi leiton tap kita ki father kila ngidang shimenda ya ka jing leit on tap jong ka we ka rikoiendre bona preng jogi kimpat pe pambha ya kata henry hardin katokat ne snem omde hading katokat ne banai ki kinna kila shaid late duai ha ka jingtep chonga kinna school namar kila yit paladia ka bad donro uwe ubru bapang iya ka jingpa ha ka met ka pat ula late kupno iya ka jingtia chonga iya ka shilia bala brashaba uta ubru ule jingkoi namda uwe pat kinna ubadon ka jingpang ka bajur ula yo jingkoi yenda lemba ke jingya sai lem jonga mari jonga Alfonso bakuit kila stang ban yo mart ya ka jingko jingkia bun ki bru ki stang ban turno shaka jingte ke jingte ka bala ino shipor alpor tangi kinna kila kin kordo minda da kila ngut ki bru ki tur shaka jingte jonga ko himen ko para ni don kam bansna ye ki jingte badon kam kum kene kadba ladang iko bante kum kene ke jingte ngidon kam ban pen krem menda ka Alfonso bakoi ka hikai yangi ya ki jimpang jingshitong ka bang yai minda kalaban kelalong ka dakashin jong ke jinga e ke jingker ku yangi ka Alfonso bakoi ka hikai yangi ya ki jingshitong ha ka dodo jongi ya ka jingshitong ha ka med jongi kalong ke jimpen kare yangi ballo kirikui Baro ki jimpang ka bangidon ladang nilaban
Sngotu katkum ga jingai jango bale, katkum ga mon jango bale, ladang nilaban hun mensiam, haga jimpang jingshitom jangi, niru nilaban yai, yaka lendi jangi rikoid. Kan bon na padang jangi, nivan yaka lendi kabasuk. Habapang, habashitom, hoi ni duai, ni deben duairu, bautrai disune. Ba ninyo jingkoi jingkia. Bangindup laban syakri ya utrai. Ko himen ko para hakaju ka pormi don kamban snowturu. Lempa ka jimpang ru, lempa ka jingshitom ru nilaban syakri ya. Kalfon sa bakuit ka hikaya ni. Omde tangki bakoy bakia kilaban syakri ya utrai. Henry ya kibapang kibashitom ru kilaban syakri ya utrai. Ya kibajinja kilaban syakri ya utrai. Nimde ban up ban syakri ya utrai. Yendang ni koit. Yendang ni la koit pura. Yendang ni la luit na kejinge. Henry ni habalong kiba kloy ban syakri ya utrai. Wan hapadeng babon jai kejinge hakamajongi. Yakiri koit kin mi haba ni don kata kamensiam hapojongi. Mga parmapi nilaban long kum kita dirikoi lada nilaban sngomutu kaya kaba utrayu saindu nagabenda jami nagabenda kane ni debalong teisoti kibasta balengim sngomutu nama bona padeng jami ni kum ki teisoti babi ngimpat penkre ye habawan ge jinge ni kusal hai jimor Habawan ke jimpang nisnotu ngimpat don boreye ban syaya kane nama kagbang idang ngila perkat tang ka jingsno bahajong ka parte kumkine ki teisoti babej kimpat don neye hakati jongki haba unong le kurim ulawan kila perkat yaka sap ka spong jongki kan kershan henry haba kadupan Yaka sap ka pong jogi shimla kershan namar kim shimla kamai yaka hot. Kim shimla kamai yaka jinga e. Nagabenda jongi ki Kristan, nagabenda jongi ki kon Catholic, ngide balang kamai yaka hot kabamut, kamai yaka jinga e lemba ka jingduai jongi. Gini ni habanang kamai yaka jinga e wat haka jingpang ka jingshitom jongi. Kabang idang tiap pang haka jingdia. Hakaji hapadeng ke jimpang ka bajur ni habandon ka mensiam ban kamaya ka jingae kaban yarap yangi ban leit rung lang badunong leit kurim jongi ko himen ko para hagni gi kirish bakui ko tongin duai da ka ban ya ka jinga silem jonga alfonsa bakui ban pediang hun mensiam ya ka jingshitam babun jai jongi ban lap ya ujisu ha ka jimpang jongi Balap yaw Jesu haka haba kibru ki shakran bain yani balap yaw Jesu haba kibru ki tarais new yani balap yaw Jesu haka jinduk jami ay Jesu unang yarap yani balong ki teisoti bastar bakamai yaka jingaye kamai yaka hak kamai yaka baneng lemba ka jingstar jumupre ko Jesu karku kardo yani pensle yani Balong ki teisoti bastard bawat ya ka baneng man ka por ha ka jingim juni. Enya ro ia utrai Jesus Christ. Shalom, amen.